kiba ngeit jong U Trai. Ïa shah nga don ïa ka khubor ban kren hapdeng jong phi. La phi la ïoh mynne mynstep mynmiet phin sa ïoh shibit. Nga don ruh ïa ka khubor ban ai, ban pynlong shuh shuh ïa kane ka mynsiem ka jong ngi, kaba sngaid kaba klung, ka mynsiem kaba phuh, ka mynsiem kaba khlaiñ ha ka kam shakri ïa U Trai. Te shuwa ïa ba ngin ïaid shaphrang ban pynbna ïa ka phang pdeng kaba nga dei ban ïasam ha kane ka por, ngin ïa aiti sa shisien ha U Trai ha ka jingduwai. Te ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, me long U Trai jong ka met, U Trai jong ka mynsiem, U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew. Me la thaw ïa ngi ki khun bynriew namar ka jingthmu kaba khraw ka jong me na nga. Mynsiem Bakhuid jong me un ñiah ïa kita ki kyntien baroh ba kin rung ha ki dohnud bad ha ka jingmut pyrkhat jong ngi, ba ngin mih na kane ka jaka ngin rah ïa la ki song ha ka mynsiem ka jong ngi. Ai ba kawei pa kawei ka shkor kaba sngew ha kane ka por kin plie ïa ka dohnud ba ka jam mynsiem ka jong ki, kin plie ïa ki khmat kiba ka jam mynsiem ka jong ki, ba ka ktien ka jong me kan ïoh ban rung hapoh jong ngi. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. Kumba u shakri U Trai ha ka jingïaseng nyngkong u la dep ban ai highlight khyndiat shaphang kane ka phang pdeng kaba nga kwah ban kren ha kane ka por, ka bor jong ka jingduwai. Ngam tip haduh katno ngi sngewthuh ïa kane ka bor jong ka jingduwai. Bun sien ha ngi ngi kham pynleit jingmut tang ha ka bor jong ka jingrwai, ka jingrwai jong phi ka dei tip top. Ngi pynleit jingmut lehse tang ha ka bor jong ka jingïalap, ka jingïalap jong phi te ba best. Ngam tip haduh katno ngi la ïa pynleit jingmut shaphang kane ka bor jong ka jingduwai. Kaei ka jingduwai? U Wayne Grudem, uba dei u nongthoh ïa kane ka kot systematic theology, uba dei u theologian uba tbit bha nga lah ban ong, u thoh ïa kane ka kot kaba kyrteng systematic theology, bad ha kane ka kot u batai kumne shaphang ka jingduwai. U ong ha ka ktien phareng, nga kwah ban wanrah ha ka ktien Khasi, u ong kumne: Ka jingduwai ka dei ka jingïakren ka jong ngi shimet bad U Blei ba shajrong. Ka jingduwai hi ka dei ka jingkren ba ïa ka dkhot ka jong U Trai ïaid shaphrang ryngkat bad ka jingtynjuh. Ka jingduwai ka jong phi kam dei shu ban ong pyllait ïa nga na ka jingtynjuh. Ai ba ka jingduwai jong ngi kan long: Trai, ai bor ngan jop ïa ka jingtynjuh, ai bor ngan jop ïa ka jingpynshoi, bad ai bor ba ngan ïaid lyngba ka jingpynshoi, ym ba ngan rung shapoh jong ka jingpynshoi. Ka jingduwai ka don ka bor. Ka mat kaba nyngkong, ngi sngewthuh ba ka jingduwai ka don ka bor. Namar balei? Haba ngi duwai ngin jop ïa ka jingpynshoi, ym dei ba ngin shah jop ba ka jingpynshoi. Ka mat kaba ar, ka jingduwai ka don ka bor. Namar balei? Ka jingduwai ka pynshait bor ïa ka jingtlot ka jong ngi. Ka pynkhlaiñ ïa ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi. Kane ka jingduwai ngim lah ban ïohi tang ba ka don ka bor kaban pynkhlaiñ ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem, ïa ka jingim kaba kynja mynsiem, ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Ha ka jingpule ka jong nga ha ki lai tylli ki snem hapoh jong ka Cornerstone Bible College hapoh Umdoh Byrthih, nga long uba la kyrkhu shaphang ka bor jong ka jingduwai. Ka jingduwai nalor ka pynkhlaiñ ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Ka jingduwai katkum kane ka mat kaba saw, kaba dei ka mat kaba khatduh. Ka jingduwai ka ïada ïa ngi na ki jingma kiba har rukom. Ka jingduwai ka ïada ïa ngi na ki jingma kiba har rukom. Ka kitab jong u Daniel ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 10 haduh ba 23. Ngan ym pule ei ei, ka por ka ïaid. Ngan shu ïathuh ïa phi ka khana kaba jia kumne. U ïing ka sem ka jong ngi, ngin ïa shim khia ïa kane ka jingduwai. Ka jingduwai ka don ka bor kaba khraw ha ka jingim ka jong nga ka jong phi kum kiba ngeit. Ka don ka jingong kaba ong kumne: Prayer is invisible, but it makes the impossible possible. Prayer is invisible, but it makes the impossible possible. Kaba mut ha ka ktien Khasi, ka jingduwai ka dei kaba ngi ngim lah ban ïohi da ka dei khmat doh. Ngim lah ban ïohi. Hynrei kane ka jingduwai ka pynlong ïa kiei kiei ki bym lah kiba lah. Te na kata ka daw ha ka jingim briew, bun kiei kiei ki problems kiba ngi kynduh. Phi i, ani kat katei kum kane, kat kane, wat duh jingkmen. Leit sha U Trai ha ka jingduwai, ka don ka bor ha ka jingduwai. Namar ka jingduwai kumba ong mynne ma, la ngim lah ban ïohi, hynrei ka pynlong ïa kiei kiba u briew u kut lad kan don ka lad. Kumta ha ki por baroh, to ngin duwai sha U Blei kum kiba ngeit. Ka jingim ka jong nga ka jong phi ka dei ka jingim jong ka jingduwai. Ai ba ka jingduwai kam dei shuh tang ka por ban shong tyngkhat. Ai ba ka jingduwai kan dei ka lifestyle kum ngi ong. Ka jingduwai ka dei ban long ka lifestyle, ka rukom im ka jong ngi kum ki khun ka jong U Blei. Ka jingduwai ngi ong mynne, ka bor ka don ha ka jingduwai. Balei? Ka jingduwai ka ai bor ba ngin jop ïa ka jingpynshoi. Ka ai bor ba ngin ym hap ha ka jingpynshoi. Ka jingduwai ka pynshait bor ïa ka jingtlot ka jong nga ka jong phi. Wat ju shaniah than ïa ka jingkhlaiñ jong phi ki nongïalam balang. Nga ju ong ïa kane. Don kiba kynnoh ym wan pastor ha ïing te tlot. Don kiba kynnoh ym wan tymmen basan ha ïing te tlot, ym ju wan rung. Nga ong ïa phi, phi la duwai kumno sien pat ban pynkhlaiñ ïa lade. Ngi shaniah ïa ka jingkhlaiñ, ïa ka jingtlot ha ki briew, mama. Shaniah ha U Blei ïa ka jingduwai. Trai un ai bor ïa phi. Ka jingduwai nalor ba ka pynshait bor ïa ka jingtlot, ka jingduwai ka pynkhlaiñ ïa ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong nga, ka jong phi. Kam pher lah ban ong phi ïoh jingbam aïu mynta ka sngi na kane ka jingïaseng. Lada phi phim duwai, long lehnohei kita baroh. Namar kata pynkhlaiñ ïa lade ka jingduwai. Ka jingduwai ka pynkhlaiñ ïa ka jinglong mynsiem ka jong phi. Bad ka jingduwai ruh ka ai bor, lah ban ong ka ïada bad ka pyllait ïa ngi na ka jingmynsaw kiba har rukom. Sa shisien pat kum ki khun ki jong U Blei, shuwa ban shong noh, nga ai mynsiem ïa phi, ki para bangeit kiba ïeit ki jong nga kiba don ha ka Eastern Ri Bhoi. Ki para mynsiem ba kordor, phi don ha kiwei pat ki kynhun balang, phi don ha ki ïing ki sem ki jong phi. Leit na kane ka jingïaseng da kaba ïit ïa lade. Leit na kane ka jingïaseng da kaba pyrkhat ïa lade. Haduh katno nga la ai por sha U Trai ban ïakren bad u ha ka jingduwai? 24 kynta ka shisngi, ïit katno kynta phi la ai sha U Trai? 24 kynta ka shisngi, katno minit phi la ai sha U Trai? Ïoh ba ngi shu ai ïa U Trai tang ka por bam ja por sha, kata ka pat pynbiang na bynta ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Leit na kane ka jingshakri ban ïit ïa lade, ngi kheiñ kor ne em ïa ka por kaba ngi pynlut sha U Trai ha ka jingduwai? Ngi sngewthuh shisha ne em ïa kane ka por jong ka jingduwai? Lada ma nga bad ma phi kum ki bangeit ngi long kita ki Khristan ki bym ju duwai. Lada ngi shu duwai lah ban ong noh ngi duwai tang dep rukom tang ba dei ban duwai. Kata ngan ong phi ka don ka jingma ïa ka jinglong mynsiem ka jong nga bad jong phi. Wat hun ïa ka jingduwai jong phi tang ha ka por bam ja dih sha. Wat hun ha ka jingduwai ka jong phi tang ha kata ka jingduwai, ha ka jingduwai lang ha ïing mane. Wat hun ïa ka jingduwai ka jong phi tang ha ka ïing jong ki para bangeit. Kongsan eh, kaba kongsan eh ka dei ka jingduwai jong phi shimet bad U Blei. Ka por kaba kyrpang ka jong phi, kata hi kan pynkhlaiñ ïa ka jinglong mynsiem ka jong phi. Leit phai na ka jingshakri da kaba pynbeit thymmai ïa lade. Lada phim ju ai por sha U Trai ha ka jingduwai, sdang noh ban buh ïa ka por ba kyrpang ha ka jingduwai shimet ka jong phi bad U Trai. Ïakren bad u, pan ka bor na u na kaei kaba phi donkam. Namar ha ka jingduwai ka don ka bor. Ngan pynkut ïa ka jingkren ha kane ka por kaba mynta da kaba ïathuh ïa phi ïa ka jingong jong uwei u briew ba kwah ba ban san ha ka jinglong mynsiem. Bad une u briew u la kylli ïa uta u pastor ha kata ka balang kaba u sharai ma. U ong, pastor, nga kwah ban san ha ka jinglong mynsiem. Te ngan leh kumno? Ong pastor, duwai. To, la duwai. Wan biang ha kawei ka taïew. Ha kata ka taïew pat, une u samla u khmih lynti ban ïoh bor na kata ka jingduwai. Duwai shisien tok la dep. Sngew ba kata ka bor kan wan hiar. Ym don ei ei. Te une u samla u kylli ïa uta u pastor, pastor, haduh katno ngan duwai, haduh katno kynta ngan duwai ba ngan ïoh ïa ka bor? Ong u pastor, ka shong phi kein haduh katno phi kwah ïoh bor. U ong u samla, haduh katno ngan duwai ban ïoh ïa ka bor kaba kum kata kaba nga thrang? Ong u pastor, ka shong phi haduh katno phi kwah ban ïoh ïa ka bor. Haduh katno kata ka jingkhraw ka bor kaba phi kwah ban ïoh, duwai kata kein. Kaba kwah ban ong, katba ngi nang khlaiñ ban duwai sha U Trai, ngi nang kham ïoh ïa ka bor. Haba ngi tlot hi ban duwai sha U Trai, ka bor ruh ka duna ha ka jingim ka jong ngi. Dei na kata ka daw, haba peit ïa kiwei pat ki jait niam, ki Jiw ki duwai katno sien? Lai sien ha ka shisngi. Ki Muslim ki duwai katno sien ha ka shisngi? San sien ha ka shisngi. Phi Khristan phi duwai katno sien ha ka shisngi? Lada ngi kheiñ ïa ka jingduwai tang por bam ja por dih sha te ka mut, lada ba khlaiñ bam ja 10 sien, mut 10 sien ngi duwai. Lada ba bam ja khyndiat te tlot ban duwai. Ngam kwah ba ka jingduwai ka dei tang hangta. Ai ka por ba kyrpang ka jong phi. Pynleit jingmut sha U Trai ha ka jingduwai ka jong phi. Haba phi pynkhlaiñ ïa lade ha ka jingduwai, ka don ka bor. U Trai un ïoh ban kyrkhu na bynta ka jong ngi. Ngi leit phai na kane ka jaka ba ngin leit bad kane ka ktien ka jong U Blei. Pleng ngi long Khristan la katta snem, ka thma ngan ym lah ban lait. Ka jingïakynduh jong ka jingim ngan ym lah ban lait. Ka jingmynsaw ka ap ïa nga man ka por. Kumno ngan leh ban jop ïa kita baroh? Dei tang ka bor jong ka jingduwai. To ngin ïaleit sha U Trai ha kane ka por jingduwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me Kynrad ha kane ka por. Sngewnguh ïa ka ktien ka jong me kaba ngi la ïoh ban bet ha kane ka nongphai sngi, kaba ïathuh ïa ngi shaphang kata ka bor jong ka jingduwai. Trai, ai ba kane ka ktien ka jong me kan pynkynmaw ïa ngi. Lehse don na pdeng jong ngi kiba don ha kane ka jaka